Chief Electoral Officer Kajala UDR BDR Tiwari ulapha ya ka show cause notice ya ki 4tylli ki sanction berthei bala register po Kajala Meghalaya kine ki sanction berthei ki bagan thup ya ka khun New Trip National Awakening Movement khanam Meghalaya Democratic Party MDP North East Social Democratic Party NESDP Batka Regional Democratic Secular Congress RDSC ya kene ki notice lapha hadin baki elections commissions kalaterwa banweng no ya kene ki sengsan berthei naga thup ki sengsan berthei bala register namar ka jing bom yashim banta jongki ha ki election nadu usnem 8000 khat khandai katkum ga jing ong jong u commissioner kine ki sengsan berthei ki klem penyang kertong setia ha kino gino ki election cha ki liang upat ba lane state legislative assembly lane ki election chiteng samoy ha kine ki hendrusnem shuwa banle ai ka commission ka la ai kalat ya kine ki sengsan berthei bakin ajin tho lane ka showcase balai ba omdai banle ai persya iki kine ki sengsan berthei kin haban IT da ka jing tho harangkat ka affidavit na president lane general secretary rangkat ki kot kisla kiban kersyani ka ha ka notice utiwari ulabantip ba ka jing shong bisar labu banlong ha ka latrik nailur arjat arpusan kabadai banwan yeshim banta da president general secretary lane ki khli jong kine ki sangsan berthei lada om yo jing tho na kine ki sangsan berthei hapo gasngi babu enyu ba kine ki sangsan berthei kimdon na yei ban ong halor kane ka kam bat ka commission kan sepenmi ya ka hukum ka bai hap klem kano kano shu ka jing phak tin sha kine ki sangsan berthei la ong shu shu ne commissioner